Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah, Kristan ya ro ai ngujing knya, u Kristus kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukba. Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lamipat, ula job ya kajing ya bat kajing im kat labang laki layale, usip jing im unang sensyar. Kajing pule naka kitab Genesis. Ha kabaneng kong ublay ula thao ya kabaneng bat kakendau. Nang ta ublay ula ong. Tungin ya thao ya ubriu ha kadur jongi. Uban ya seriem yangi. Ai kinong kenrat halor ki dok ha kaduriau. Halor ki sim kasuny. Halor ki jenri. Halor kakendau baro. Bat halor ki kenca papar baro halor ka kendau. Kumta ublay ula thao ya ubriu ha kadur jong uhi. Ha kadur ublay ken ula thao ya u. Ula thao ya ki shenrang bat kentai. Ublay ula kerku ya ki. Bat ula ong artat haki. Tu nang kha, tu nang roy. Tu pendap ya ka kendau bat tu pendam ya ka. Tulong kenrat halor ki dok kha kaduriau, halor ki sim kasuny, bat halor ki kenja baim, baki halor ka kendau. Ublay ula ong pat, hakmi nga ai hapi, ya ukenja ding baro, uba penmi sembai, kat badon hasla kendau baro kawai. Bat ya ukenja ding baro, ubadon sembai, ha usok jong u. Pin sepenlong jen bam yaki. Ha ki merat baro ha ki kendau, ha ki sim baro ki bahasuny, ha ki kenca bapar baro halor ka kendau. Bat ha ki badon jing im baro lin. Ngala ai u kenca ding jerngam baro banlong jenba. Ti kalalong kumta. Ti ublay uloyo iya ki baro ba ulat hau ba dashisha. Baro kalalong ko bah shibone. Lapoi ke permit balabut sa custom kesngi ke bandriu kaktin jong utrai kasam mahis pa saw ko try to pa imen sim jong me bat ben thamai ka dur jong ka perthei tur khuyo try ko men sim jonga atrai ko blei jonga ka no melong bakrau me kedop da ka buram sim bat ka buram mela sop da ka jing shai la kum da ka jain kum ko try to pa imen sim jong me bat ben thamai ka dur jong ka perthei mela pen shong e ka perthei halor ka nong rem jong ka kabanam khi pateng la pateng mela sop ya ka da ki duriau la kum da ka jain kum ki gila yeng rensum palat ki lomba ko try to pa imen sim jong me bat ben thamai ka dur jong ka perthei me pelong ki poliu man kersoi ki them ki to ya pedeng ki lum hang ta ki sim ka bedeng ki thau la ki skum na ki tnat ding ki ruai ya la ka jing ruai ko try to pa imen sim jong me bat ben thamai ka dur jong ka perthei nala ka jaka shong me ai me ki lomba da ki kam jong me ka khandeu ka dap hi smam me pelong yo plang ban mi na ka ban cha ki jingri bat ki jing thong na ka ban tau khon ban riu undup la ban pen mi jing bam na ka khandeu ko try to pa imen sim jong me bat ben thamai ka dur jong ka perthei kajing pule na kitab jong u Isaya nong ithu lupa
kalenong gabasan pusaw kadekot basan hadu bakat saw. Nabaw nong thao jong pha ulong utanga jong pha kakerteng jong utrai ki pai ubakhot ki Israel ulong unong pelat jong pha ye lakhot ublei ka prathei baro utrai khot biang ye pha katanga ka bala ino bat balapat do nun katanga ka badang samla menba kala sya kantan uong ublei jong pha ngala ino ye pha tang khandiat por Henry ngakhot biang ye pha namarba ngasngausen ye pha ha ka jing bitar ka bakensan kensan ngam syempet syu ye pha shipor Henry da ka jing bam jukun ngan ngausen ye pha uong utrai nong pelat jong pha kani kalong yanga kum ha kisngi unowa haba ngalakular ha ki umba jong kinom telep syu ye ka khendeu ti menta ngalakular banganom bitar syu ya pha bat ban om ken hiet syu ya pha wat la kilumba kin kenran ni kilumrit kin kenria jaka kajing jonga te kanom ino ya pha bat kajutang penyesuk jonga kanom khi uong utrai baisen ya pha ko basyam jenjar la kumba pasyap ka eryong tedet terot klem jing tengen mensiem hakman hakmi ngan pendat nyeki mau te jong pha da ka sorki bakan sai tham man ngan seng nong rem ye pha diki mau sapir ngan te yeki kenro kut jong pha diki mau jasper basaw yeki kerdopan dau mau ding bad yeki kerdop baro saudong diki mau kordor ki khon jong pha baro kin Sasha hikai hau trai bakin sayo kerhai ka jing suk jing san en sataya pha hakahok kason phan salain na ka jing sha le ben but enom don shu ba phan shep ting phan lain na ki ke ba penting ya pha na ba kanom wan hajan jong pha kaktien jong utrai kasam naga kitab Isaya kalenong kabakat ar daga jing kemen pitong nagi pukri ka jing penem hakmi ublay ulong ka jing penem jonga ngan shania bat nganom shepting nabaw trai ublay ulong ka jing klain jonga bat ka jing ruai jonga bat ukalalong ka jing penem jonga daga jing kemen pitong nagi pukri ka jing penem daga jing kemen pitong nagi pukri kajing penem trai ngoi utrai tu khot karpat ia kerteng jung tapen benai gi kam jung pedeng gi jait ben riu to pla baka kerteng jung kalong ka bahak li tang na kajing kemen hentong na ki pukri kajing penem terwai ki jing ruai ro utrai na ba ulale ki kam badan bo don burom ai be untep ikani haka perthai baro to perta batorwai daga jingkmen phi ki basong hasian na baw bakra pedeng jungphi ulong ublei ubakhut ki Israel daga jingkmen pitong na ki pukri ka jing penem kajing puli na kashiti jong Paulus bakhut cheki Kristan harum kalenong kabahan riu kadekhat kabalai haduk hatway Pimtip mo bayangi baro kibala pin baptis how Chris Jesu la pin baptis shekajing yap jong dak baptis ma la tep lang yangi bat shekajing yap ba kumbau Chris sulami pat na kajing yap dak buram ukpa ngiru ngindup daga jing bathamai naba la dala pinya solang yangi bat hakajing srim jong kajing yap en pinya solang ru kumju hakajing mi pat ngitip bayaw brio barim jungi la sanar penalang bat ban pindu no ay kemet papam bat ban omsya te merau syu hakapam naba uta ubalayap ulalat nakapam
Gede ladang ilayap lang bat Chris, nginget bangin sa imru ringkat bat u. Ngitip bau Chris namar bau lamipan na gajingyap, om yap syo. Gajingyap kamdan bor syo halor jong u. Gajingyap jong u kalalong gajingyap du ya kapop. Shisin bat jendu jendam. Gajing im jong u pat kalong gajing im hau blay. Kumta pidai banyo yaladi kibala yap du ya kapop. Henry kiba im naga benta ublay hau Chris Jisu. Wat sya lamar kata baka pop kan sin syari gamet ban yap jong pi bat bakan pin ko ngu ipi haki jingkwa brai jong ka. Kakdien jong try. Kajing pulina gospel bakhut kat kum Markus kalenong kabakat riu kadekot kabaning kong hadu banyo. Endalala kasabat ka Maria Magdalena bat ka Maria ka Kamiu Jacob bat ka Salome kila thiet kijing sle jing ubi kanang bakin dop yolet pan sle eu Jisu badang step hanga pa kasngin kong jong katayo Maria mi kasngi kila lecha jintem ban kila ya ong para maki manoken ban penlum yo mau ba pentelun yo mau na kabenta jongi na ka jingkhang jingtem haba kila ya pet kila yo i ba yo mau lala pentelun bat ulalong umau ba he shibun enda kila rong hajintep kila yo somlau ba syong hakaman ubalariam raksop ti jensur bali bat kila ting her tiul ong haki wat shep ting piawat yo Jisu na Nazaret yo bala sa narkna ulami pat don hangne hape gijaka hakaba kila bo ye u Henry kila ye tho akisun ran jong u bat ho Petrus ba ula le hashwa jong pi sha Galilea pinsio i yo u hangta kumba ula ye tho ya pi ka gospel jong utrai